Uba Esron Marwin bode ukertong jong kaknam ban yakun ya collection siteng samoy na maurang kadeng konsumsi ka banlong ka lai potrik mentau benai risau menta kasi ka pratrik risau lawan mantep kerteng ila dia kamat returning officer ba di nyota MCS ya Uba Esron Marwin laksana lang da ka kurem mat kinong kersian ha kajenon lang presiden jong kaknam ubade ru MLA ka 17 North Long uba adil ba nang rombat kiwi di kiriu rang ba habai keren bat kilat thai kubor Uba Esron Marwin luong ba ka kalai maurang kadeng konsumsi kumba prapho naksispa kidei ki paiba no rep bat hadien usnam arja kasau ki paiba no rep ki mat ka jenge ka bakrau hadien ba sarkar kongres kala penduk no bansalan paiba yusbo dawai nakmenta ki no rep. I, Shri Esron Marwin, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 13 Moran Kneng Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Te kawai ka badun kam ka thong ka baw shop ba kum ka khnam hi ka khnam ka don ni ka nongrem ka paskem kabaningkong kadai kata hi ba kat ni kajing sat ha kan ni ka jela ka jongi menta ha badai ba dingkong kadai ka kam ka jam hi ka kam ka jam ka di ba ka ba sat tam menta ka ba ki brio ki mat ha kan ni kajing em kham tam hau ni hu badan ni klam jing pang te menta ka ni ka employment ka ba sta ba yang ni menta ka long ba nakadaw baningkong constituency kadai kaba bon unong rep adu 80 to 90% kiba im po constituency jong khalai moru keneng kibun kiba im nak barep bat ngai iru baka kta kane kabala kasngi angte po constituency kadai nak daw ba kani ka rep kriang angte basa kta jubor ba kani klam hak ba menta tigibun ki gimat ki bangla keren bat ka bak tong santam ka bak ta ba mata ka de ka tu ka dawai sbo ka bala khang da sarkar kongres house na marjar khatsau tiga tu ka bala ta ba ye paj ba nong rep ha ka te ka than jungi bat da kumno ngi nele ban khun persya mata da kumno ban pelaj no tang ka license jong ka ne ka ban yo no ban thiet igini ki dawai sbo namar menta ka jing duna jeng dawai sbo adu kata habak nong rep ki mat ke jing dawai sbo besong dor tang ke DP ke ba praspa ke ba kendai spa menta hap thiet adu arhajar bro seberni tikani ke di ka wei ka lenti ke ba upaj jong ka maur keneng konsensi utrang namar ba ka wei ka de ke ba kata ka employment ke ba kata namar ba hadup menta umdan ka lat ka ban yarap nakaliang keserkar hang bade bet kinong rep namar ba kinong rep haduk menta ki kaang kayo mendan kabati kena usembai mendan bati kena kasbo rusya khang te syai kan kinong rep beli kenya mo kin let ban kamai khamtam ke jing sakta ban niu yang jingpang ngasiam ba haduk menta hi ki pajba ki keren baka khnam hot kadai ke parti mo parti jong itrai jongi tang ba kai kanong rem bakayang kalong baik lor ke jing sisa namar ba haduk mentahi kai ke ba ma ba ingi ke mentah ke ni ke jai brio jingi kalong ba ke jing sisa mentah ban keren ni ke jing sisa la ima ke jing sisa imat ban keren mental along pop kata di katau ba jong jai ban rio mentah ngisong siir ngisong ti ngisong siir ngiting wala dang ngisong ke jakala jong ru trei kamru mende dak ba trei hok mende pada ka ba im hok mende ka biya lai lui haja kala jong perhat pi gejing sir hadu kata-kata menta ka kenti tingam tip hadu kanu pajba usngau usngap ya kani gejing long jing man jong kani ka perthai ha kani kenti ka menta